kular hakan ikasni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor kapatisi TV. Hatu pindon am kathong man long kita kinong shed hagi hotel and hagi restaurant hi bapau hamokam hilaban pun orlong hi kathong ko jongpi ke admission club play bani ai ki course ki baper kadon ka degree course ka diploma ba ka advanced diploma course ka khatsau tri ujliyo ka digasngi babaro ha ka perthai ki juraki kum kata ka singi Synñiang Snam lani ka World Blood Donor Day Hendrei namar ba ka khatsau tri mantau Snam ka hap ha ka singi ublai ka Seng Federation of Khasi Jaintia and Garu people lani ka Fkjgp kala rakhi ya kani ka singi manta ka singi sajan ka khatlai tri ujliyo aja phunriu da ka balai banno Synñiang Snam sheki jaka sumar pher kibadon hangni hanong ba shilong Kiba buon kit khot jong ka Fkjgp na du president rangba uba dandi khongsen kila leit benno Synñiang Snam ha pasture institute kabari ka we ni ki jaka pelang Snam ka ba ajing shakri khambon yekinong kendong namar ba kiba buon ki bawan thia pang ha Ganesh Das hospital ki habban shim Snam nang ni ha ka jinga kran bad uba dandi khongsen ulo ong ba ki babun ki pat ba khamtam kinong kendong ki sham janjar ha ba ki Donkam Snam ha ba ki wan thia hospital shani sha social long Bat kani ka jing no Synñiang kan Ïarap iki haki khep ki ba Kyrkieh. Ula kentu ya baro khamtam mi khot jong ka Fkjgp baki dei ban long ki ba kluit museum ban mi shakmat ban Synñiang nada don ki ba Donkam Kyrkieh haka pang shitam ban penkhia yaki parado para Snam. Haka jingyak nanti jangi kum kaseng. Te hakini ki Snam ki kindiak Snam ke balai. Ye kelu shibun ki jingyak mo habaki parado para Snam jangi khamtam ki than Naki wigi district in the way East Kyrkieh district and then we report district report West Kyrkieh district southwest napa ki Jante Hills but kumjur napa Riboy district daraki pai ba ka jangi ki kendu ya kini jingi apa ki Donkam ka Snam nam ta ka pang sistem ki bahiang san jongki pan sumar banyo ta ka met koi pakya bunsin kadang ka jingtengkan naki pordo pa Snam ka jangi tingilap ka wiru ka dehi na ka jingtieng nama ngamong ba kita ki pordo pa Snam jangi Kim sebun mensin ban ai de kede tang ka jing tieng namar baliu mempat jumlian mo sisin belak mlian te kamot ngatrai ki lanut hi te nakaliang jangi kum kaseng hi ngi dan lang neru ki president jaka West Kyrkieh district nanta i president jaka southwest ki khot jaka Riboy district ki dan spo negrim setai bat kumju ngro Jante Hills ki dan negrim te kum kinong elam kalau ba isim ngi kaski namar kanika Kyrkieh kanika World Blood Donors Day kan de la sai kaski de la sai kaski de kaski robi bar si sangi tengi nakale kaseng hakani kaski ko manta isim mi kanika la kabu yakaba nikwa ban kentulam ki produk personal ko jangi ban apilam khamtam nam takitu kun samla ba kini ban mi shakman nama kajing ais nam hi kadika kadika jingle apha mo barabrio te kombangi tip hi mo service to mankind service squad te ngasni na kala kaseng ni kabu yakaba kinongelam nag district repair ngai doron kat banyawan ban ya Snam voluntary ni kasngi ba kumjuru ban appeal khamtam na ki khot jaka seng hi ningkong shwa mo ni sim kata ba na ki khot jaka seng hi ki ban long ka kluit min sim ban mi chakman la dan manu ba Donkam ya ka Snam haka pang shitom nam ta ban sumar ban penkhia ya ki produk pas nang ko jangi yang ni hi kalong bang ikwa hi ban sedang naka ni hi nakala ka seng ikwa mas sedang ban kedu napat naki para dekat ko jangi hi borok ke badan ko ka lama jo ka seng Fkjp ban kumjur sai ki kuai pat produk pas nam ki badan lam ka men sim ban sakrilam ban ailam kata ka Ïarap mo ya ki brio nabar ka kum kedika team dokumenta one drop of humanity give blood and give life. Jadi kata hi mo ai ka Snam ko jongi ni kan Ïarap ban yada ban CF ke nu ka jing brio mo di tahi. Jing penbet jongi ka seng re jing sa ngla ong bangin ai ka ba life bongot mo kamot khasan hani pasture khasan apo negrim senrei ni skutu bangin suai lak habdeng da ekran pat ki bos ki por no nya jaga blood bank iki om ngatrai minimum blood donors ngatrai tang skumot abiang nama badi ni yo ban reserve jadi dia tak kata hi long ka jingalam danga ko president jongka CC
peringkat presiden jangki distrik nomor bang habbu pan yaki dikot mo kibari nang ni napo kamtom ni East Coast Hills nang pada kadon emergency in salah pansay pat hakising manawan de reya mantahi kalau bangi dan sepongut ang ni po pasture ni pat sepongut station ni. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEM's bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEM's app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEM's, our ride, our future.